si trong mi la iben la kintan marway ulasha la ulong usim usha kriya baro la kiloki inonong shuki nhau bên Jing im ken try ba it marway milasha garu hajing dubai kinja pun sin marway gadem batni ai ngan kết lem jing so si so si trong mi ya jing ke trong ki wei ma u hi u ba la ya la ka ding na shim la ban ba yu nong tu ha ding na ma u la ma Sin marway gadem batni I got get lem jing so si trong mi a try la jing em ben sim melot nga the ban shakriya mi ngan kong u ngan it e nga siang bangan im tang na marjong mi bangan yo ring shami ki wei ki men si try ba it marway milasha ngaru hajing duway kinja pun sin marway gadem batni ai ngan kết lem chừng so si trong
Pediang sengau bahai pi baro sya kani ka YouTube channel ya ka ba ngila penkrek kerpang na ka benta kani ka Good Friday. Ka jingtmu jong kani ka YouTube channel ka long ban wan ra ya ka ktin ublay ha ki jaka syong jong pi kam tam ha ka bakum kani ka por ka bangila du ban le jingeseng. Ngi ai ngu ublay ubala pli kani ka lat lang ba jong kani ka YouTube ngila la ban wan ra ya ka ktin ublay ha kijaka kiba pidon ngi sngok men shibun ye pastor deya bhalang sariang idon ya ka khubor na ka ktin ublay ban sam hapdeng jongi ngi ai nguru ublay ubal pendan kam karpang i pastor ban syakri ya ka kam jong u ha kijaka bapher ngi duwai ba ublay unyo ban kerkhui ngi langba jong i bat ka khubor ka ba inkren ha kani ka por ka long shaphang ka Good Friday halaying bun sin ngiju perkhat ban syakri ublay tang haying mani Henry hang ne pat inkren kumno bangin Rakhe ya kani ka Good Friday halaying menta ngan IT ya kani ka por ha i pastor sa sisin pan nga ay kublay i jipi baro ki parabangit mat ki parlong ki bios ngaw ya kani ka surging keren lang ba jo kani ka YouTube channel ya kabangila penkre kerpang na kabenta jong kani ka Good Friday nga syembe kani ka kabuk siar ban ay kublay Good Friday ya pi haka kerteng batiang tam utray Jisu ubalong unong panem jongi nga duay ba ublay un kerkuy angi baro habangin yo ban sngap ya kaktin ka jong u haka ni ka por ka bamanta ki jing rawai syam ben sem ko ong uken rat jongi habudan ha prathai hajaka kenja ujuduai marwe haba perthai ka kemen bat thia lengai uwan yaki mensim uyam bat uduai trai ba i marwe melasha ngaru hajing duai kenja bon sen marwe ngadem ban me ai ngan kitlem jing sngosi jong me ka Good Friday mentaus nem kalong ka ba compare ban ka ba kam kerpang na padengkis nem baro kadero kapor ka ba 4 jujakoy menuru haki arta ki story jongi nakadaw jong ukanyang jingpang virus u coronavirus ubala spread kaleng ka perthai mentaw la shimro daki spa ki mensem ki ba kodor snosi ban yi ya ki ri ka bala shakta haw ni virus ban ya ki longyeng longsem ka bala mat ya ka jing snosi ktang ya ka ba kala do no ya ka ba ye ki ba thonjong ki ngia iru ya utlej basma utong jong uni virus ubala sedang banjilya wat ya ka rimeg halya jongi hanrengi aingo ya ublay ubadang ri ubadang sumar yangi hado kini kisngi ki por ki bamenta kanang ban ya dayangi da kani ka jingpang ka sarkar kala shim ya ka senjam ka batang ban khang tadam ya ka jingalang paiba na do ki yo ki han ki school ki college wat ya ki yeng mane jongi mentangi la do le jenseng ha ka bakum kani ka por le si kin mi si bon ki jingkli ha ki jingmot ki jing perkhat jongi ha to kani ka de ki jing sha job jongi ha do ban sha khang yeng mane ha to kani ka de ka bor soitan ka balale don bor ban pendo ingi ban syakri blai lane ha to kani ka de ka dang ka jingkot jong ka pertai paralog ba i kani kampat day ka jingkot jong ka pertai kadai tang ka jing sedang jong ki ki ba phala ki bangi i hau Matius arpusa lonong dokot ka balai hadok ba pra ki senran ki keli o Jisu ki ongko kenran toya to yang ilano ba kini ki ro kin jalong bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jome bat ka ba wai no ka pertai o Jisu te ulang to sumar ba uno unom syukor yepi penyo sngo syapang kitma bat ki jingbana kitma to sumar pi wat kuslai na baka day bakini ki baro kin jalong hanrei ka bakot kampat laja na baka jait benreu kan yeng yele ya ka jait benreu bat ka himaru ya ka hima bat kinlong kinem sniu bat ki jingi ap temru bat ki jing kenyo jumai hasibon ki jaka hanrei kini baro kilong
tang kijing sedang kijing jenjar. Uturan Jisu ula ong lepa, kadai tang kijing sedang kijing jenjar. Kano kabadon kijing sedang, kan donro kijing kut. Kano kabalapun, on sakaro ya kata. Uno ujing tung ubalat sedang ban kelong, un sapo bat unyap staino he. Kini kidang kipen i baka Bible kamsyam syukor yangi. Handrai kali ya to lepa ya ki ban saja. Bat kila jaro mentah. Namar kata kajing do jungi ban le jinseng. Kamde setia kajing syak job handrai kadai kajing penyai ke bakam kerpang. Ya ki bangin bakin kam pelut cibun kapor. Ha kajing duai bat ban wahat ya ublay. Kandero kajing pen scam. Ya kiktin ki ba utran Jisu ula keren. Yones sahlonong dekat ke baar pulai ke ong. Handrai kapor ke jabat kalong mentaken. Ha ke baki nong mane blay ke basisha. Kinya mane ya ukpa. Ha ke bensem. Bat ha ke basisha. Naba ukpa ro uwat ya ki bakum kitaban mane yo. Kajing mane blay kamut setia. Tang ha ki saukun ro kayang mane. Ne ha ki jaka pain pa. Handrai hala donut. Kabamut. Ladengi don hangno. Ngila ban syakri. Ya ublay haki donut kiman sim kijongi. Namar kata. Hagane kapor kabamenta. Ngakwa banya sami pini kaktin kajong ublay. Halor kabenta kaboong. Ka Good Friday halayeng. Ka Good Friday halayeng. Kata kadai ke kubor ke bangan keren apa ding jumpi. Barok si kata ngijuyok Good Friday haki saukun roh jong kayang mane. Handrai mentapan halayeng kepada sungau kerpang haduk kata. Haka benginyok banyak syonglang siyeng sisam. Ki henmen ki para ki kun ki kti. Ki bahayang sem barok. Ka Good Friday kadai katayo ke bakerpang ya ki Kristan. Hasyi teluk ko pertai. Katayo kabangikan mau. Ya uturai Jisu. Ubala jaus nam halor jong kading pena. Kum ubala sya ibeng ubala kentai. Ubala sya benteu ubala sya penyap dusman halor jong kading pena. Ya kikti kikicat jong lasa ada uprek. Bani ka klik jong ula penpong pan snet sya. Ya ka kerung jong ula dung da usung. Isaya san pulai lenong dokor kebanyo kong. La ibeng ya penban ula penred yala de. Bad syam laang la kasentur. Kum ikon lang brot balayalam siya kajing penyap. Bad kum ulang brot basngap jar hakmat unong alsnyo jongka. Sisya syam ang la kasentur. De hang nihiken. Anda ula kiw halor jong kading pena. Ula kereni ki kentin kado ya ki bawang. La pendam. It is finished. Kabamod. La pendep ya ka mission ka ba ublay ula payo. Kamot halor jang kaning pena. La penkut no ya kijing pang kijing sitam. Kijing smosi. Bat ki bor jang kapop. Nungkong korin katsan lanong dukot ka baar punyo. Naba la pendem lut ya ki ikay baro. Hapo ki kijat kijungo. Ka Good Friday. Kadai ka sngi jang ka jingjop. Ka sngi. Kaba uturan Jisu ujab ya kajing yap ban ulapan rem ya kibor kajing sarong jong kado. Hakas ni Good Friday lapan deb ru ya ka promise kajong ublay. Kajing yap u Jisu halor kading pena. Kam day setia kaba syujarang kan. Handrai kadai kajing penyat kaba na jorong. Kaba na boju kot kajong ublay. Daki hajar snem mensyuala ya tu lepa. Da u Moses ban u Elijah. Lukas kendai lenong kedekot ke baar po kendai bat lai pau ka ya tu ya kata. Kapan kan mauru ba ublay ula tiet ingi deka dor kasnam jong u. Ngila long ki merau jong kapop. Ngila sya ibeng ngila sya yorot ya ki bor jong usaitan bat kapop. Handrai uturan Jisu ula tiet ingi deka dor pa kasnam ka jong u. Ka Good Friday kapan kan mauru bala penyesuk ya ubriu sya ublay. Ujisu ubalong uksiang ubala pensuk ya ubriu sya ublay. Ngila long ki nongpap ki bakraw. Ki jingle jongi kilong ki ba ijli hakmat jong ublay. Ngila day ban yap haka ducok
ban haka jing penrem haka dujok ding kebasyarkai anrei utrai ubadap da kejingi ula pha elo ujong ukon ban long kejing penyesuk ya ubreu sya ublay nengkong Timothy arlenong dekot kebasan bat banreu namar don uway ublay bat uway uksiang ro hapadeng ublay bat ubreu uba ukris Jisu uba uhiro ulong ubreu ya ubala aiti yalade banlong kejing sius pa ya baro namar kata hakene Good Friday ngakot ipi baro tungin Rakhe kene Good Friday halaki jong ki yeng lok ba it hatu pi juperkat ka kalong yeng balai la kaya pi ha ka to ka yeng tungin nya pusan lang ya ka jenglong ka bakerpang jong kalong yeng kadai kata ka school ba ni ka institution ya ka ba ublay unong bo dong ta ulabo ya ki shijor ban ya poi kha bat ka biya kot jingut ban ya ya sa rengkat hadu ka sngi ka jingiya kanda penya klan iki ka kitab Genesis ka ya thui ngai syapang ka family ka longyeng ka banong kong tam ya ka ba ublay ulabo hang ni hasla pertai kadai ka longyeng jong u Adam haba ublay ula thaw yu Adam ula pet yu Genesis arlenong dekot ke bakat pra hadu ke bar pusan ublay uang ombit ba ubreu un syong marwe ngan thaw ya u kanong sumarlem kumta ula thaw ya kaim bat kaliya syong kia sa rengkat bat ula blay ula bu yaki ha ke jaka ha ke bakerpang tam ha ke per eden ke badap da ke jing sok ke jing kemen ke badap kerai da ke jing kerkublay nang ne kala sedang ya ke jingmut ban ya ya sa rengkat ubreu bat kabreu lembat ki kon ki kiti ngangai baro na pedeng jongi ki don la ke jong kalong yang longsam ki keme ki kpa ki henmen ki para ki bangi ya syong ya sa rengkat ki dai ki jing ai ki bakor dor tam ki jong ublay ngia kemen ngia ke ngia yamlang la suk ne jenjar pang ne jitom ngia long bet chi yang shisam namar yang i la bo bet da ublay begin long kum ke yang kesam ke bapura namar kata kum ke long yang long sam ka ke bengi day ban le ha kani ke Good Friday ngakwa aban aye ki kat tu kat ni teli ki kentin ki sembo perkat ya ki bang ngidon kam ban tip ban le ha kani ke Good Friday kat bengi dang yadon ha ki yang kesam jungi ka ban nongkong ngakot yapi penlong jinga seng halayeng penlong jinga seng halayeng kapan kan mau ingin nak ketin ublay haka jing sedang jong ki ege baro la sedang na yang wat ka Bible ngiyo i ka sedang na layeng wat ka balang ka sedang na layeng iyo i ki riunget haka Bible kito ke bela pediang lamat yo uturan Jisu ki syong jinga seng hayeng ki keren ki eslok na ketin ublay upol u address ya kesiti sya Timothy uang kabalang kabahayeng Filimon lenong bedengkong dekot kebaar Korin kat nrilonong dekot kebakat kendai bat ka apia ka para jongi baru arkipos upara jongi bat hakata kabalang kabahayeng ki balang ke isya ki akublay yapi u Aquila bat ka Priscilla ki akublay yapi Shibon ha uturai lem bat kata kabalang kabahayeng Kolosai salonong dekot kebakatsan to pinya kublay ya ki parabangay ki bahalo di kaya ban ya ke numpa ban ya ke balang kabahayeng jongka Rom kan riulonong dekot kebasan to kublay ro ya ke balang kabahayeng jongki kabalong kabalang jongki jantel giyo i ha ke Bible wat u Timothy usamla ubakodor uyo jenghikai syapang kaktin ublay langbai imi jungu kalois bat ka kemi jungu kay uniki Timothy lenong benengkong dekot kebasan kay yato ya kata anda ula he ulasan ula kelalong unong yakit unong yaba ya kakam ke jungu ublay kalong yeng kadon kabenta kabakrau haka jing ubreu kajingong character begins at home kajinglong ka akor kaburam kasedang nalay rempe
Kajing klan bat kajing ro jong kabalang, kade kajing klan jong kayang gasam. Ngimla ban ong ba kabalang ka im, habaki longyeng long sem ki yap ha kajing long sem. Lada ka longyeng ka feel, ka balang kan feel, ka im lang ka salang, ka jaj ban riu kan feel. Namar kata, kum ki keme ki pa, bat ki kon. Pidon ka benta, ka bakrao bantay yala ka yeng kasam. Ailan, baka ni ka lockdown kan wanra ka jingim ka batmay, ha ki longyeng ki longsam, ki jongpi. Ka baar. Ailan bo ublay untaw tamay, ya ki yeng kisam jongpi. Kadai ka por ka bangin IT yala di, kum ka yeng kasam. Kasam ka basis pa arpunyo, dekot ka ba nungkong ka ong, lada utray umtay ya ka yeng. Kiminot leno ay kibatay ya ka. Lada utray sumari ya ka nong ba. Unong ab upay leno ay. Kakantin lada hang ni kataw ya ki arjing mun. Kamot lada ngi ailat ya ublay ban tao ban sansyar ka yeng jungi. Lani ngin ailat kasyong hangi. Hai kini ki juk ki jungi, ka juk jong ka jing kala hai ki liang baro. Kala ha ka bam ka di, ha ka riam ka bait, ha ka akor ka buram. Ngi persyang bantay ya laki yeng kisam da ka jing start kli jungi. Ngi bon kam ban lay wat spa ban pensyong school ya ki kun, ha ki school ki college ki baram dor. Ngi persyang ban pen itanat ya laki yeng kisam. Hanray, bait ya ladi. Yo ngi kilat pat, ban pen. Kumno antay ya ka akor ka buram jong ka yeng kasam. Bonsin hakini kisngi ki por ki pamenta. Ngi bo ya ubalay siya kandong. Bat ngi yo iya ki jing jot jong ki long yeng losam. Ka jing jot jong ki imlang kasalang. Hato piji asngaw ya ki kantin ki baong. Ka jaj ban riu. Kasi jungi ka de ka jaj ban riu tip lay. Hanray namar ba bon ki long yeng kim kan mau sui ubalay. Laat sa kandiat ki kantin ki baong. Ka dayro, ka jaj ban riu, tip kusoy, tip kre. Klem u Jisu, haka yeng jongi, kan wanra ka jing mansaw ka pasyarkay. Ka mentoy ayu kolok baik. Bangin tiya haki palong ksiar bat ki palong beniat hati. Lani pin ya bamin, ya bam sedep haki pliang ksiar ki pliang rupa. Habam don ukris, kata kalong ka dujok, ka pasyarkay. Ka mat ka balay, ka long yeng long sem ka baduay. Nga khot ya pi baro, kum ki long yeng long sem. Tungin wan hajan utray, da ka jing duay. Lesi bo na peding jungi, ngim judan por ban syongkop haki yeng kum ka family. Baro sikata ngi bon kam ha office, haki school, haki business, haka rep karyang kum ta ter. Ngim judan por watang ban syong jingseng duay si yeng sisam. Hanray mantapat ngi don sibun ka porban syongkop bat duay. Ngi day ban ay ngu yoblay na kabenta ka ni. Nga kot lang ngi baro ki kun, ki kimegi pa, ban yawan lang, hakaway ki jimut ban syongkop hakajak uturan Jisu. Ya ka long yeng long sem, ka bat duay, lapan srem kum ka yeng ka balatay halor o mausyang. Bat ki kerdop ka dujong, kinomla ya ka. Matias kan riu lonong dekat ke bakat pra. Kadon ro ka jing om. Baka long yeng long sam ke baduay. Kalong yeng long sam ke bayane. Family that pray together, stay together. Om don bala. Ban penki ya ka no kuno kalong yeng long sam ke baduay. Usai tan bat ki ksoi ke dujong. Lagi keriat beniat ya ka bakum kata kalong yeng. Hanray dalay kinamla penki ya ka. Namar ka di ka long yeng long sem, kabala kerkod daki angel ki jong ublay. Isaya sa pulay lonong dokot ka baar, sam kanday puway, dokot ka benong kong hado ka balay, kayo to iki promise ki kular ki jong ublay, iki long yeng long sem ki baduay. Lesi ki don ki long yeng long sem ki ba utray, ki usaitan ulayo ban le try kli, bat pila long ka long yeng long sem ki bayapat ki bayapra. Kiba miya day jing mod, bat dap sa tanggi jing jenjar ki jing kuslay. Ki kon tam sneng, ki kon ya omon kimi. Kiba lale landat yala ka yeng kasam. Kiba kum kita ki long yeng. Wan hau turan Jisu, untau tumay ipi.
Ublay udang iit ya pi. Ukwa ban sngap ya kajing tuai ke jong pi. Hatu pi kwa bu try untau tamai pi. Wan dam hau try ya kajing tuai. Tu ai bagani ka Good Friday. Kan long ka sngi ka ban sa jing kan mau ya ka yeng jong pi. Ai lat yu man sem bo ko jong blay. Bu untau dur tamai ya ka long yeng long sam ka jong pi. Ka man ka bakhat du bat kwa sao. Loong hakipor baro kum kalong yeng long sam. Topet siya kading pana uturahan Jisu. Pen siya kading pana kajong uturahan Jisu. Pinyo iya ka eh. Lada pikwa banyo iya kajing iit ublay. Pen siya kading pana. Ya kabala siya na kabenta jong pi. Yonis katsan lanong rekod kabakat lay. Kong omdon ubadon kajing iit kabakam kraw ya kani. Ba uway un IT la kajing im na kabenta ki lok jong u. Lok ba iit pila ban sngo ba omdon syo ba iit ya pi. Pila siya kantay, pila siya isi. Haka yeng kasem, haka imlang kasalang. Andrei kan mau uji su iit ya pi. Omdon kulam ksiar. Haka pertahi ubalaban to ya kajing iit kabakarpang kajong ublay. Wat ka doryaw kan rengat. Ladengin to ya kajing iit kabamayan kajong ublay. Lada lumlut iki klor baro hasahit baneng pamtawi ha katarajor banyan nujor bat kajing iit kajong ublay. Kam patlong ay banyan nujor bat kajing iit kabakraw kajong ublay. Let's say ngila ban mat kajing iit kum kayeng kasem. Ngis ngukumbam don syo ubadang la banyarap ingi. Pet siya kading pena. Habalawa ya ukan rag. Bat kasnam kabalatoy na kakrung jung. Kadon kabor ban penim. Yangi kum kibangay. Kading pena kabalatoy na kasnam. Kadon bor ban pelat yangi. Nakaserngiw kajingyam. Bat nakinu kajing ma. Kijing mansaw kibalaban wan. Hakajing em kajingi. Kum gayeng gasam. Habang idon hapadeng kajing kutlat. Ngim don syu yano banyaram. Pet siya kading pena. Utrahan Jisu ubalakit ikipop jangi barok. Kading pena kabor. Kajong ublay banyada yang ibarok. Kajing ruwa siya mansim kaong. Haba jing dom kawantap. Bat jing artatin kidap. Pet siya jrong. Don kasengi pernah hak hajan hi. Don pertei kambahaya pi. Pet siya jrong. Bat kami jing syai. Pet siya jrong siya neng siya ublay. Pet siya jrong siya kamat jong u. Pet siya jrong wat siya ting i. Pet siya jrong syublay. Kantang yaway kulok bay. To ublay kurku ya kayeng kasem jong pi. Tungin kam kanti bat siya niya haki kular ijong ublay. Uji suulong hakmi ngan long rengkat bat pi. Hadok ko ba why no ka pertay. Matias arpo prahalan ng rekod ka arpo. To wat siya ting. Hai kini kisngi kipor kebamentang i isi bon kijing penting kijing pensmej. Kibangi i haka pertei negi saudong saukun jongka. Kom kibangai ngimdai ban siap tiang. Timothy lanong banyi nungkong dekat banyaw. Naba ublay siam laay yang iya sem kajing siap tiang. Hanre kajong kapor bat kajong kajing i bat kajing le adkar. Hadok mentah ublay udah dan rengkat pat ngi. Ngin nang yai duai. Ba ublay undang ay por yangi. Wat jungay talaru ya ki ba pi osngaw. Andre day banda pensyong niya. Kino kijing kran ni kijing yato lepa ki day banlong kat kum kaktin kajong ublay. Lada pi osngaw ya kano ko kubor ham saya. Kaba penting pensmit. Wat jungay tala ko kilong pait. Namar kino kibakran. Ki day banyak kat kum kaktin jong ublay. Kabatam nang ta kalong kabas niyo sudah. Nungkong Yonis saulo nang dekat kebenang kong. Ko heb bait. Wat ngap ye kimen sim baro. Handrai tu pin ye tan ju ye kita kimen sim. Laki long ni em na ublay. Naba shibun kinong ithot lepan lam ler kilam like mi no asya kapertai. Ublay ukren persya ye kibakren thala. Ye kaktin jung u. Bat kibakren kibayatu kana lam ler. Jeremia arpulay lanong dekat kebalay puar. Ngalong persya ya kita kinong yato lepa. Ya kijing po sniw kibalam ler kibapan baklay kibriw jonga.
da ka jing lam ler jongki bat da ka jing keren sarong thala jongki ar chronicle nyolonong nukan ubakat sa la da ki briu jonga ye ki bela khot da ka kerteng jonga kin penrit yala di bat kin duai kin wad ika kaman jonga bat kin pai no ne kelenti baman jongki kum ta tingan sngow no beneng bat ngan penkia ya kari ka jongki lok ba i ngid don menta hapadeng ka jingpang hakari ba ka jai benriu coronavirus ka ba kham shurkai shushu ka de ka jingpang ka ba kan jaman sem ka bangi ya i hakari ba ka jai benriu ko chuni lada hakani ka jinglong kinna kan no kolong ka basngu trem hakata ka sgi bishar ka jong utrai na ka benta jungi namar kata ublay uong hang ni na ka benta kitu ki bampat mat ki bampat sngutu ki bampat padiang utrai jisu lada phiduai lada phin wan ka khamat jonga nga ngan yo sngow ya ka jing tuai jimpi ngan khot yi jepi ngan yi ru yepi ngan thau thamai ru ya ka jing em jumpi tang lada fitre ban wan damrit haki kijan ki jonga ban ngan penkia ya ki jing pang ki bakan jaman sem jumpi log bai yo les hengi don ki jing pang ki bakan jaman sem ai bakani ka por ba menta ngin yo ban ai ti la ka jing em ha utrai jisu kom ka long yeng long sem ha kini ki sungi ki por ki ba menta yo les ki don ki ba yeng sem jungi ki ba pang ki jing pang ki bakan jaman sem utrai wang pendam red ki kejan jung un yo ban thau thamai ya ka long yeng long sem jumpi ka no ka basngu komen lada ki long yeng long sem kristan hakini ki sngi ki por ki bamenta baro kin ya don ya ka ju ka jingmut ban shakri lang ya utrai ban ne lang ya utrai ka no ka long jing komen ka bakrau hatu pim kwa ban ong kuma u Joshua ong to je pi hakini ka sngi ya no pin shakri anre manga bat ka yeng ka jonga gen shakri ya utrai nga duai balang ba jong ni ka lockdown lang ba jong ni ka jingkhang jong ki yung mane kan wanra ya ka revival ka bakan jaman sem kan wanra ya ka jing panthamai bor sa sen pan ya ki longyeng long sem ka jongi ngi khmi lanti ban ye i ba ke balang kan jaj ban riu jongi kan im kan ya chaprang na ka bor na ka buram na ka jingkermen hado ka jingwan arsen ka jong utran jisu ngin long ke bru ke bala pliang ke bala pankre yala ka jong ka jing em to ublay ka jing sok un kurku ya ki long yeng long sem baro ublay un kurku na ka benta ka buram ka jong amen.